Sakaway pat kajing kali kami menta kabala ban pen kulmar tlim ya kinong Cristiano Jong Ronaldo hatu Ronaldo ula bandu no ya kasis pa kendai milian ne un pding ya kajing atet bat majung u bat ka Al Nazar kaban od ya katulop jung u dasan po persen na kaba ujuyo barok sikata kumba kalau menta kalau way Ronaldo ha Al Nazar menta kadai kaway na kiman balai keren bah ha kajing ya kai football ha ka perthai ha ka ba unde klur na Portugal ulanang jan sia ka snem bak hadu jung u jong kajing ya te kular jung u bat ka klub Al Nazar ha ka lai putrik ujun arjar arusan lai thuru bak Al Nazar kala terwaya Ronaldo ban ya te biang ya ka kular ka batmai kene kajing jia kala bu ya udak jingkeli bat sa ka umdum hatu unjid ban ye ne ne ulit no shaway pat ka kenhon ka batmai Ronaldo nadu boy ole so bat ka Al Nazar ha ubna Januari arjar arulai Ronaldo ula pen isya ya ka rukom nyelek kai kaba itenan sisya marwe ula karwid hadu khnai gol na kisis pa karwe sin jing nyelek kai ki jungu bat ula kelalong unong tep gol babun tam ha Saudia Pro League watla kene ke jing nyelek stom jung Ronaldo ndrai ka kenhon jung u kamla ban wan ra jing yab ha ka baka Al Nazar kalawan ha ka kerdan balai ha kene ka samoy ba menta bat ka kenhon jung u kamla ru ban rum sia ka Asian Champion League shu Al Nazar kala terwa ban penslim ya ka jing ate bat Ronaldo tangbakan penduna no ya ka tulop jung u ka ba ulu juyo baro sikata na ka ars pa milian sia ka khandai pendro milian ha ka sisnem ka balong ka jing penduna san pu persen na ka jing ate ndrai ka jing ate thamai kalong ka bakham itenan sisya ka klub ka airu san persen ka jing long trai ha Al Nazar kalat ban bai tengka hapok ka ri Saudi Arabia kine ki jing mentoy Ronaldo ula ruban yo hadin ba ule syong thaj no na ka kamya lek kai football hadin ka jing lek kai bakhadu jung u ha kane ka samoy ula pen mi ya ka khubor ha ka rensan social media daka ba aidak ba ula ban mi no kane ka jing keren jung u iman kala bandai sisya kat kum ki khubor baper Ronaldo umpat juba pej ba halar kate ka jing terwa kontrak thamai kapa pen mi shushu ya ka jing kul mar jumun kiri ut football ha ka perthai khamtam kinong Cristiano jung u Ronaldo ule yo ru ka jing terwa ka baar ka baheba na karat ba ka Al Hilal ka kanhun ka baju ya kun persya ya ka Al Nazar ha ka ba ka Al Hilal kali yo jing Cristiano na ka Public Investment Fund jong ka Saudi Arabia ka Al Hilal langit ba ka terwa yo ya ka tulab ka bajan ne ka bayar engkat ka ba uyo menta ka balong ars 4 milian ke ka baje hadin pat hadu menta empatip ya karai jong Ronaldo uyo lai teli kilat bakong san un pediang ya ka kontrak batmai bat ka Al Nazar penduna ya ketulop tang ba un yo pat ya ka long term incentive ya sa bat ka Al Hilal ha ka ba un yo kumba uyo ya ka tulop klaim syaot bat bansa ha Saudi Arabia ne un lek no shaway ban ya lek kai tang sipor ha ka FIFA Club World Cup ne un lek chiki we pat ki league tang ba ka jing ate ka bakam jalan la ujit kumno ru ya ka sinjam ka bahadin jong Ronaldo ki paj ba ka perthai kin pai kmat be chu watla karta ka pa sa nem Ronaldo udang teng ban khring ya kinong ya lek kai bat udang sa be uwei na ki klor ya lek kai football syabar ne hapok madan